Bangladesh. Hynne ka sngi, ka Women's Fellowship jong ka Balang Presbyterian ha Umdihar, kaba la kyrshan da ka SELDA Committee, ka la pynlong ïa ka Food Fest cum Sale of Work ban pynmih pisa na ka bynta ban tei ïa ka Women's Fellowship Hall. Ha kane ka jingïalang, la pyni ïa ki jait jingbam tynrai na Ri Bhoi, ba la pynkhreh da ki longkmie bad ki samla jong ka balang, ha kaba la wan ïashim bynta da ka Kong Eldora Betsy Lyngdoh, u Bah Ransom Sutnga, ryngkat ki riew rangbah jong ka balang bad ki riew paidbah, kiba la pyni ïa ka mynsiem jong ka jingkyrshan lang na ka bynta katei ka hall. Ka fund ka mut ba ngim don fund kumno ngin leh, ngi la pyrkhat da kaba ngin buh da kaba ïoh ban pynlong da kaba dei da kaba jingbam. Mynta kane ka long kaba kham suk ba ngin lah ban pynïar ïa kiei kiei ki donkam. Te shi rukom pat ngi ong ngi ïa leh ïa kane ka ïew. Te kaei ka jingthmu jong ka pat? Lada ngin ïoh ka pisa ngin shu buh. Te kam don jingmut em. Te dei kata ka daw ba ngi buh ïa kane khnang ba ka don ka jingthmu jong ka Jingïaseng Kynthei, kawei ka jingmut ka jingpyrkhat ba ngin shna ïa ka ïing Jingïaseng Kynthei.